Kajing le kai cricket ka bahai kini kisngi ki kunhun baper kila shimkhia ban kentiu ya kene ka ja jing le kai kalong ka bala sngo tanat bat ki khun samla jong ka dong ka thany kila shimkhia ban punlut por bani le kai menta kisngi ka woi ka kunhun ka bala tip kum ka SPD hut ka bana umran yang bernai kala penha perdano ya kene ka jing le kai cricket tournament ka bala ai kerteng kum ka first tennis ball cricket knockout tournament ha ka ba UMLA jong ka umsning constituency uba Jason S Maulong ulawan ban sakhi ya kene ka jing penha perda kum kongsan ha ka jing don langru jong somla just dar nongben uba deu secretary jong ka seng KSU umsning circle kum sumput kongsan nangta uba ti strong yau sai uba deu secretary shinong uba Amanda Dingdo uba Steve Walang haka jingi don langru jong kin nongkit kam na ki South Ligi sang balang ki bakentum yo ba Gabriel Sun ban uba Shanlang Dingdo na ka sang FKJGP uba Edil ban nongrum na ka sang HNYF uba Diwan Warjri na ka sang RBYF uba Peterson Kala na ka sang KSU nangta uba Lansius Imli uba di Vice President jong ka Youth PDF umsning constituency bat kiwei Haka negasi ki tim ki balai lekai ki long ka Police United Persha ya ka Riboy Police haka ba ya ka nam ladu lara da ka Police United la yoru ban ai da ki khusnam sha ki nongjob kentup ya ki khusnam shimet kum ka man of the match but ka player of the tournament ai khuble kerpang khamtam Steve ka team jungi balala ban organize kum kini ka tournament ba klalong tournament ka job nganget ba nginang ya beteng habangi wara ike ka jingba hasnom Markum kini nang ilaban organize na kapor ka wana kata ka jingi teli asnong ka jingi sultanat asnong bar ki balaya krem ne akhwat na do I secretary asnong tila guest of honor do ka jing kren jung iru ko badai phi de ban pe ka ni sports mde shoot tang hobby na bu chile kai melen na man na ka ni sports flyo ban kamai spa flyo ban pe la de na mar ka cricket klakio hadu kata but ka de one of the main sport pe ka rijungi Kesulong no ba syakani kathan ngai batang hakini kisnam keblayat mentang langsang ban fokus bang ajukran keleng sodong bang kren biang yakani hangni akhmat jongpi baka BCCI hi kala fokus ba syani kithan na try jong ka Mega Cricket Association kladap saing ki memorandum keleng bang ye saing ki madan boper syani ya body boy ru kladon sejenta ru ladon par ngai ba kadon kata kelenti kadon kata ka scope te phigi ba ye le kai hangni kham karta jong pi to kala kham he kham ong ba mo pi pede bilong kata nuksa ke example pede kan yiki pidon ki para marjan ki besa ai ki kanika encourage ki peni ong ba ka cricket umde shu umshwila ka melen ne lala man kamai la man pe hayang asam bar ka bedon kat hangni ru ngam chu ai khuble kulum mo jengini South League sang ki bedon hangni ki president secretary jong HNYF RBYF KSU FKJP tigi ba yasan la nga ki perlok hudan hangni ki perlok ini media Tengah ai khuble ya kasnong khamta mirong basnong ru badon hangne ilong ibri ba kluit ba naka pos ko por bangiwan hangne snong iju perkhat namata ba bahatam jung ni kasnong bargange ba na kum ka group jung Steve kidiban mi ki group khambon ba penlong ki jijat jingela kairu umdei tang ka cricket ki tungila melong ki track event kila melong ki field event kila melong kino ki ban wanra ya ka ege ka jing sultanat hasnong athau bangin lat na ka ege ka jing sneo bakani ka perthai bangingat mentah khaba phia surum sneng phi hi ka perthai ka bangila isa ilam bakla haparo kiliang tinganget ba kum kini ki tournament bar nganget ba na kasnong na club ni samla baro khai ki bedan mentah hakane ni dei ban ye na beteng ya kani kam ka babha bat na khaliang jonga kum ta local MLA jong phi ngen kum mga juron kan na kapor ko ngandon kan ibet phi ngin ya perkhat bang ni le saki ki program bahang mura ka jing bha hang ne snong te nga try na ka jing kren jonga ilong ita iba jing kren lingkot ban nga shukwa hak nga shukun mau kinggan bagat bangin nga shong men ne nga chai example le phi habangi kren don nang ni na po nang ni na snong I blakio hadu kata kan ka cricket baila juyo lila kai nom bakra sport chennai khabanga kali ka jing seru kalong ka jing seru ko ba he ba ti long ba nang ni snong ilai la long ko bi nuksa ti kalong ka ikai ka sutunat ba ilong I example parnganget ba ya kani ka message ka bangi kren tu pin sapriang lang pi tholam I para jongpi lagi perlok jongpi ba ka kani ka cricket hi kadon ka future kalong uba pernai te tangi tahi ya jingkran jonga khuble shibon khuble shejar ngo boble na kurkhuyi phi paro